Jing Ruais dah mas bukuit nomor Laispa Laipusa. Laispa Laipusa. Haga katangukpa badakon badaman sem bakoid. Amen. Kajing jung try jung Jesus Christ but kajing jung blay. Lam kajing slok jung man sem bakoid. Kindan ringkat bat pi bara. Ringkat bat piru. Kohan men kopara hatra Jesus Christ. Mentagas ngi Jesu kran nga pi. Sepang kajing kloy jung ban sam lam. Kaktin kajing kajing ngait kajing kebangi la priang na Ni haban keli halade hagane kasngi hatong ilong em kita ki bakloy kiban ya sam bentar lem kat ke bangidan hage jing em ga jing pi ada ga jing e ga jing ala de ga jing dan ga jing em ga jing ada de ga jing ngai ga jing ko men ko para la da ngi khlem la ban pendep be kane ga jing kwa ga jing trang bar ga jing hi kai jung jisu hage jing em ga jing to ngin pan map na khnang ba ngin long ki ba bet bantrua ya kena mas bukuit ha kena ke step temeta ingin pais dah kemen sem ke bukuit dah kemen sem ke baloi bat ke jing kelak ke bamut ke basisha kenang bau blain pedang ya kena ke jing terua jungi dak bangi onglang ngapla ha blai badan bor baro bad pop sibun dah ke jing perkat dah ke kiten dah ke kam bar ke jing leklet Dai jingle pala junga, dai jingle pala junga, dai jingle pala bakra we junga. Namar kata ngakarpa di kamaria bakut, kabaisa gate suti, ia keng berkur kod. Badapi kohan men kopara, banduai nak benta junga. How try blay jungi. Ublay badan bor unis nayingi, badalama bigi pop jungi, unilamingi syagaj embam jagut. Amen. Isnei yangi Triken drat ko play Isnei yangi Christo mako Christo rap Konong penim changi penim yangi Triken drat ko play Try can ride go play go Christora Konong penim Johnny penim yangi Tongin ya aduai Hakane kesni gidawai kerpang bangi terwai kana kemas bukuit na benta kajung temu jong hesa kemen langs imli badai kasni khaj mata kesni ngi aingu ngi ro bangi penan brom yo blay na benta kajung keba ulai hai hesa kemen lang bad gidawai ru na blay trakan rat ba unang the su ki jung gijung kerku gijung ha gijung gijung ba nang he nang san Agajing to brew, agajing to blay, but gajing nang gajing start, jong connect pertair kum ju, kenang ba inang la susu, but gajing brew kabapura. Gidwai ru na gabanta gajing new, jong kaing kasem, jong ikong lirina molong, but kam tame na banta gajing ko gajing kia gajing
ba idan barbor apa dengan jing bayang kle ni duai ni IT i kumjuru ba inyono ya kita kejing kot kejing kia ba blame chimno ya kita kejing bayang kle ba silenter jong i ni duai rona kabanta kaing kasem jong i kong Marilyn Marngar ba kin yadan apa dengan kamet ke boko je bakia barok silenter barok kaing kasem kejing ki kam tam nak bantai kong Marilyn ba mentai kesngi le Pak Sumari Day Hospital di kam tang IT jisu ya kejing don kam kejing i kam tame ba nyo i kejing koi kejing kia ba pura ba blai unai gan jinang jing start ha ki doktor ba ki ken lab ya kejing pang ba idon kam juru nak banta i kun kejing i ban job len but don bok lang but recommend len ba kensa thono yaka exam selection hakine kisngi ban sawan tematang IT kine gijing tmu how to write Jesus Christ ban sngap un ai yakine gijing tmu gijing dawai gijungi koblei me blabu ya baro ki hukum bad ka ain ba khoi chume ban kan thop ya gajing e jame bat la uparamarjan to ai ba dak ba bat ya ki hukum jume ngin poi sa gajing suk bat gajing im bane junam daw to ra jing Jesus Christ ukon jume ube mat basan sha rangkat ban me ha gajing long ko wei man sem ko wei blai junam la junam amen jing pule na kitab Hawar. Wat benut ban lek sebun ya kibakerpan. Haba pidon ya kalat ban ai. Wat juong ya lau para marjan. Keno sakwan biang la syai en saya pe. Lada pilak ban lek nok mentah. Wat ju thau buat seniu persyak ya lau para marjan. Haba usyong sup usyong sain bat pi. Waju kendroy ya kajian bat no klam dao. Haba om syamlet sniu ya pi. Waju raha ya kiriu dekai. Bat wat teneng ya ki akor lek jongki. Nawa utrai u isaid met ya uriu kendriang. Hendrai ya ki bahok u syan ya lut. Kajing tim utrai ka hiar halor ka yeng jong kiriu sniu. Hendrai u kurku ya kajakai syong jong ki bahok. Uben ya kiriu kensleng Henry uthe jingkerku ya kibasngore kaktien jong utrai Yes, Yahweh. Jim nomor Ndrius Pak Prapunyo Sam Bakatsan Ndrius Pak Prapunyo ban rung ha ying utrai ai ban shong u lung jong a trai u ai u ban yo rung ha ga ying shong jong me u ai u ban yo sa u lung ken tang jong me u ta ba ya bay tôi tăng ta cao ba lê hồ u bom kren siar u le shida na ga do lu ai ban rung a ying u trai ai ban shong u lung jong u ta u bom le sniu lem ne thad rong ya lu marjan u kya riu sniu u ai bu rom ya ki riu ble u ba ba tin klem shim
sultan ubam jubam tinggal uta ubri unya yang skam tuno ban prungai utrai ban shong ulum jong Kajing sya jumpi kanting syanya kemat kibreu Barkin dup yo iya ki kamba pajong pi Barkin dup pen don burom yo pap neng jong pi Haleluya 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 Utrau dan ringkat bat pi Engkau berfiru kajing pule na gospel kat kum Lukas Kabrom me me utrai Om Judan mano batang kasyarak batap yaka da keperha nebu yaka hakrum jintia Om Judai ubu yaka halor kading penyang syarak kenang ba kibreu kindup yoi ya gajing syai haba kiwandrung kat ya kaba laburi en ra ha bapau bat kat ya kaba latab en sasyam bat ra syabashai to da sumar ya kaba piyo sngew namar uta bodan eye undang yo shu henry jar ubomdan eye un syakni wat yang kendiat keba utarai ba udan ka gospel utrai Kajing roh yang mekuiris kohan men ko para men sisngi ngidang siosngeu ketuka ke farsi ke ba ujisu kran hangapi sepang unong bet bat usembai bat kito ki sau jat ki jaka ke ba usembai la sabet dau tu unong bet ngitip ba unong bet udai utrai no blei ki sembai ki dei kajinget kajingi kajingnang kajing start kajingi ki talen kajingi ki sap ki pong kajingi kajing i kajing yamap kajing suthu baro kita kajing hikai kajing ujisu kabingi ong ma kidai ki value ki ba uhikai hangi kidai kita ki sembai kohan men ko para lada kita ki sembai ki ba ujisu labet hangi lada ki he ki plung ki hab ban ai jing man toy nengkong yanga ya kaing kasem kajunga bat kumjuru ya ki wei Dei nomar kane kadau jisu ha kane kesni Ukren yang ayapi sepang kasyarak hapo kaperha uang jisu ladang itang kasyarak lane ke bometi lane ka jingshai kana jingshai ha bangi thang ka ibu ka hajrong kamet kenang baki wekin sa yoi nginom bore ka hapo jingtia nenginom tabika dau syang ne dau kiu balai ladang tabika dau syang ne dau kiu ne da kino kitian kato gajing sai kam dan juman to ye henry ladang ibu ka hajrong jong ka ding penyang serak lane halor kami ki wekin sayui kalau itu saya yang ayah pi kohan men kopara bagi to ki sembai ki ba ngila ya pediang ha gajim gajungi kila he lasan kila plung
menta ki haban ai jing mentoi ya ki wei la dei ka jing ej ki wei ban de ban yo jing mentoi na ka to ka jing ej banga ala yo na tra Jesus Christ namar ula bet ka jing ej hapo ka donut ka junga ha ka jing em ka junga la dang adon ka sap ka phong ban ruai ka to ka sap ka phong banga yo na tra Jesus Christ ban ruai ka haban ai jing mentoi nga kumjuru ka jing mentoi ya ki para breu namar ba dangi buri yang to ka sap ka phong ne ka talan ka bangidan kalong thik kum to breu batang ka shrak buri ya ka hapo usyang ne hapo ka jingthia han rei jisu ong pi ha bantang ya ka to ka jing nang ka jingpi ka jing start ka jingpi ha ka sap roi ka sap tem bui ka hadrong jong ka mate lane ka jika ha ka jika ba halor bahalotam nang kiwe kin so yi ka bamod kiwe ki habani i gajing nang gajing start gajung pi bat pi hab ban hika ye kiwe ro bakiru kin yo jing matoy na ka to sap ka pang ka ba pi royal ne pi shat ne pi tre komuno no officer ne kano ka kam pi le ki habani yo jing matoy na ka to ka jing e gajung pi kumjoro habangidan ka jing e yo Jesus Christ ka jing e jungi ka habanang he nang san da ka jing e ka jungi kanang he kanang san klempep kato kajingai kajungi kahab ban yarab yakiwei kajingai junga kahaban yarab yakiwei baga jingai kajungkiru kanang he nang san lada kim padon kajingai jahatra Jesus Christ ngahaban ni ai kato kajingai kajungaki kanang bamaki ru kendon kata kajingai jahatra Jesus Christ kanang bamaki ru kinwan shau bakin yo ya kajingim bom jukun kohan men ko para habangi ngale opriang ya ketien ga jong blei da ka danut bat ka jing mut ka jing perkat ka bekoj kane ka haban ten shine hakmat ka pertai hakmat kiwe ki breu ka jing im kristan ga jingi kalong thik kum ka to ka yit khmi ka ba ngila ban yo pau na seliang sa seliang kiwe ki breu ki ba dan ha ka snong ka thau ha ka imlang ka sanang jingi ki haban yo i na seliang sa seliang ga jing im ga jingi ka bamot kam day banlong ka jing imarsap ka day banlong ka jing imbasida ka imbasisha ka jing im ka basisur ni haban pli ya ka danut ka bakhoj ka basisha knang ba ketin ka jong blai kelaban wan rung hapo ka jing im ka jung ga jung pi ladang i pediang ya ketin ka jong blai ka da ka jing khoj da ka jing kloj ban sem da ka jing kloj ban pediang ya ka klempep ka wan rung ka song hapo ka jing mut ka jing perkhat ka jungi ha ka jabing ka jungi ha ka danut ka jungi ha glong snam ka jungi bat ka to ka tin ka jumlai kan sa urlong bat kan sa he san nam ki weru kini ajung mantoy ni haban kli halade ha to nga sha ne ai nga highlight em ya ka tin ublai ba kan trai kam hanga nga sha ne ma tin ka jumlai kan trai kam hanga khnang ba ka to ka jing snyosi ka de jing du jing kermen jong ki wei ki para breu lane ki bahinga sam ki junga kilok ke jor junga kan do not maki bat ka jing eat ka jing kemen ka bat ka jing suk kan tan shine ha ka jing im ka jung ki ka to ka jing eat ka mangadon ka deban ngao mane ka deban ban yarab ya ki wei ba kiru kidon ka jing eat lada kidon ha preng ka jing do jing kemen ki haban ki kinsa lana ban weng itu ka jing do jing kemen ka jung ki bat kindon ka jing kemen ka jing suk how try Jesus Christ ban ha ka jing em ka jung ki hatong ya ilan em ba ketin ublai bat ka bor ka jung blai kan ya lam lentiang i hato ni ala ingisan em ba ketin ka jung blai kalong kata kalenti ha ka jing em ka jung i kumbau jisu ong ma ngalong kalenti ngalong ka jing sisa hatong ni shan em bau jisu ya ilan em bau jisu unlong utau lenti jung i ladang ni ailat yo jisu bau long kalenti jong ka jing em ka jung i klampep ki weru kin sabut lenti yanga na yapi ki badan ka to kalenti ki balaya priang ya ka to kalenti ka badai ujisu hato kohan men ka para ngishan em baktinu blai kan song trai hapo ka jing em ka jungi hapo ka donut ka jungi ladang ngisha baktin ka jung blai kan song trai hapo ka donut ka jungi hapo ka jing em ka jungi bat kane kan ai lat ya kinong pop bakin mat ya ka jing isne ka jung blai habangi yo priang ka tin ka jung blai
klempep ki bawan hangi kin snutu kin soyu ba blay hangi baki weru kin sala ban pediang une ubrew sha udai konjung blay udai ubei jo blay kohan men ko para habangi halade ngimdan ngimla ban aykiwe ngimla ban sam yakiwe subuh menta lada pimdon pisah potungkar pelajun pi komno pilaban ai pisah ya gitu ki badan kam bawan pan napi ni habadan shwa pisah halade lade speu na arpeu ngide badan ka pisah pelalajong kenang ba ngilaban ai kiwe kumjuru hagajing im gajung pi kohan men ko para ni habadan shwa ujisu ni habadan shwa ka ketin gajung blai hangi kenang ba ngilaban ai ne ban samlem ya ka hakiwe kane kan ke bau jisu pen kan mau yang IP ha kane ke sngi kon men ko para ngi habru ban keli halade hato ngashan em bakabor ke jungblei kan sancar ya ka danut ke junga ya ke jungmut ke jung perkat ke junga ha ke em ke junga ne ngai la de ksoj ne ban sancar kabor ke jung ksoj le yola se gadon hanga han reha kan ke step ko han men ko para sajisin ujisu pen kan mau yang IP lang ba kan ke tin ke jungu ni haban ailat ba kata ke bor ke jungblei kan sancar nga klang knang ba manga kumunong yelam hapo gabalang kumukpa ke ingasem kum ke kimi ha ingasem nalaban yelam ila ki jong ki khun ki kti ya ka ingasem ke junga ha kalenti jong ke jing sisa but knang ba ka ingasem ke jungi kan don bor ban yele persya ya ke jing sun jong ke mansim ke jungi but kumjuro kan pen klanyangi ban yele nak benta ka jingdon kam jong ka ingasem ka junga ka jong pi ko han men ko para ni haban ailat ya ka bor ka jong utrai ka bor jong blei ba kan wan rung bat kwan shong ban kan wan lung do long snam hapo kadanut apo ka jumuk ka jong perkat bat hapo ka ingasem ka jungi hato ko han men ko para ngi shan em ba ki hukum ki jong blei kin wan hiar kin wan shong tenrai bat kin wan hikayengi ladang isya bagi hukum ke jongblei ken wan hiar hangi klempep ngi la ban bot ya kita hukum ke jongblei bat ladang ngi bot ya hukum ke jongblei ki weiro ken wan bot ya hukum ke jongblei ban ngilaro ban hikaya ki ba kiru ki haban bot ya ketin ya hukum ke jongblei ladang ngitip ladang ngi bot ya hukum ke jongblei klempep ngila ban im ke jim ba bat nginyo ya kata ke bainong ke ba ublei hui ulapan kre anak benta ke junga ke jungpi ko han men ko para dei namar kene ke daw ko han men ko para ngi ha bandon shwa halade ko momene ngi ha bandon shwa ka jingej ngi ha bandon shwa ka jingej ngi ha bandon shwa halade ka jing sto jing mod ka jing shai baro ladang idon kene ha ke jing jingi klempep ngi laban sam yiki shakwe ladang ngi don kine ha ke jing ke jingi komlo kan ngilaban sami ki hakiwei ko han men ko para sajisin ujisu ong ha bakadu ladang iburi ya kine ki sampai ki bangi layo pediang na ujisu ladang iburi ki ujisu ong pinsayo ya ke jing penrem pinomyo ya kita kehima ke bau turai lakular kahima breng kamde tang ha ke jing lawe ke jungi kamde tang ha ka we ka pertai han rei ha kane ke jing ru kumju ni haban don shwa kataga ni haban yoshua insa yoshua kataga jing sug beneng hang ne pertai hage jim jing bementa bat klempep insa yo ya kataga jing sug ne ga hima beneng andala kut ke jing nang ne pertai ko han men ko para de mar ne ga daw la de ngi terwa hala de jisu klempep unsa pen glalong yang ngi ki jungu ujisu badan ka bor ublei badan ka bor ban le kampla nak benta junga jung pi man ka step man ka klimat junga jung em ga junga ga jung pi berkum juro haman ka sngin bangi terwa ya kamas bekut kupu berkawan ujisu dan kata gebor ban pen kela yakini ki jing ai ga jung kupu berkawan sha kamet berkasnam ga jung hato umla asamo ban pen kela yangi yuwe pai we ni haban IT yala de kon man go para ladang ngi IT la de ladang ngi pediang ya ketin ke jungu ladang ngi pediang ya kita ke kisambai ke ba ubet apo ke denur ke jungi klempep ujisu unsa simti ngi ban salai ban pen kelai ngi ban yalam ngi sha ke jung em lawe te kumta ngi IT la de ngi IT ke yang sem ke jungi pada ke perte hi baro ke we kenang bangi baro
ki bala long ki kun ke jung blai ki bala ya pedang ya ketin ke jung blai yang ni kesembai ke jung blai bangila pan he pensan ya ki bat ngila ban sam ya ki ha ki wepat yani ro ya Jesus Christ Subhayeng Plai lagi jong ke jengit Ngangi nya hau blai Lay pa badan bor baro Menong tau ke beneng bat ke kendau Bat hau Jesus Christ kun bamarwe jungu Utrai jungi Yau balapun aman simba kut Yau balakan akamaya tesati Yau bala sabben hau Pontius Pilatus Lasana penayu Laya pelatep yu Lahiar segi bayab Agas ngi balai kami panak bayab Ulakiu sabneng Usyong sekaman Blay kupa badan barbara Nang ta uwan pat Membesar Ibeim kibayab Ngangait haman sim bakuj Hakabalang katolik bakuj Hagajing asalok kirakuj Hagajing map yakipop Hagajing mipad kadok Pat hagajing imbam jukut Amen Sim Lais pak prafusa Lais pak prafusa Dan trai gendrat kini kicik terwajoki Kisah babha juga jitrai sitam jangi Meblakerku ya ka sebangilate Toduai ko para bagai ceknya jenga bajung pi kelang pepriang hu nak madu blai ko pa badan barbara Tôi phải trên trình nhà đi chỉ trong khi ta cái chuyện rõ của lòng cái tên chúng chúng tôi những người các bạn làm với trong baro kawai to pedang hun yangi ko try ye jing trwa trong upai chung me ba kin yo pedang ya na ki sakramen ba kan jabneng yak ba ki phala da ke jingej bat ke jing roblei da Chris try jungi Amen. Utrai don ringkat bat pi Ringkat bat pi to kan tu yala ki danut Mungkin dia ki shout try to nginai ngu yok try kan rad oblei jungi Kai song hok bat kadai da shisha kalong kabasong hok bat kapadai kadai ti jungi bat ka jing penem yangi haman la kapor bat ka jaka Panaingu yame ko kanrat ko kapa bakuj ko blay badan bor babam jukut. Namar gajing ij melathau ya u benrew. Bad haba melapan rem ya u kat kum kahok melasuspai u da gajing isnei. Lang bau trai jungi u Jesus Christ. Lang ba jung u ki angel ki ro ya kaboram jung me ki hima ki dam bane. Bad ki bor ki khnyu akhmat jung me. Kabneng bad ki paj beneng bad ki seraphim. Ki mane rengkat daga jengkemen ai ba ki sur jungi ru ni duai kinya so
da ka jing ngeuret kat ba ngi pen bana Baku try, baku blank ipai, blank baper take it up, jagan ram jame. Rayo sana shadro, rayo sana kremku, rayo sana you blank. Ya royu tabawan agak geteng utrai beng baper take idap takaburam jongme rayo sana shadron rayo sana klemku rayo you blame Juno. Da shisha melong bakhoit kotrai katme jong ka jing khoit baro. Namar kata ngi kerpat me topan khoit pan kentang ya kine ke jing terwa jongi dak bapha ya men sim jong me kum kam jer halor jongki bakin dep kelalong yangi kamet markasnam jong trai jungi u Jesus Christ hakapor bladi no yu padala kaman snebha ula priang ya gejing shastom ula shim yokpu bada bangu yame ula kedia yu bal ai halag senran u ong to shim batobam na kane pi baro damar kane kalong kamet junga yak ban IT na kabanta jong pi ha kaju korkam enda lalayabam ula shim yakukuri badak bangu biang yame ulai halagisen ran uong to shim batodi na kane pi baro namar kane kalong kuri jong kasnam junga jong gajutang batmai barbam jukut yak ban penme na kabanta jung pi ba jong ki babun yak ban map ikipop to le yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ye Kajasin bagi banjune upu Bagi dia kani kakuri Iben na kajing yap jong ekotrai Terhadu namar kata ngi bapan menta ya gajing ya bar gajing me pa jong u ngi trwa hame kotra yokpu jong gajing im bad yak khuri jong gajing pen im ngi daingu aidam namar malanyew yangi ki babit ban yang khmat jong me bad ban shakri yame dag bas ngeuret ngi kerpa dame bangi bayo benta hakamat bad kasnam ukris ngin long ki ba lapan yatali kawe dauman sim bakut to kan mau kotra ya kabalang jume kabala priang hasatala ke perthei bato panjanai haka ya gajing it rangkat ber Francis pa bakut jungi Victor as bishop for Anselm wa administrator jungi badbaro kelengdo to kan mau lemru ya ki hanman ki para shenrang bad kentei ki baliathia da bakermen ha gajing me pad Badia baro ki balaklat no haga jing isnei jung me to pnyang yeki shaga jing shai ka khamat jung me to isnei yangi baro ni kerpa dia me knang barangkat bat kamria thai soti bakut kakmi jung belai ujisa bakut ukurem jungka ki apostle bakut bat baro ki rukut
ki balapan sungai bahaya me pateng la pateng ngin deblong ki babit ban yo ban talem ha ke jing embam jukut bat bangin ya ro bat pandan borom ya me daw kun jume uji sukres dau lembadu badhau kan long hame ublei kupa badan bor ha ka jingalong ka we jung man sembakut baro ka boram ga jingero junam la junam amen. Kumbala hukum ingi daw nong panem bat kumbala hikai ingi da ketin blai ingi not ban ong ko kpa jungi ba hapneng kan long ka bakut ka kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ka kendo kumba hapneng to ai ingi menta ka jing bam jungi ka ba hala ka sngi bat to map ingi kireng kang jungi kumba ngiro ki map ya ki balas ne ingi Badwad yalam ingi shar ka jing pan shoy and rate pan laj ingi na ka bas neu. To pan laj ingi ngi kerpat ko trai na ka jing sneu baro. Ha ka jing sabun jung me to ai jing suk jing san ha ki sngi jungi. Knang ba da ka jing rap ka jing snei jung me ngin laj barabor na na ka pop. Bad ngin yo jing ya da na ka jing jinjar baro. Kat ba ngirap kmelanti ya gajing kerman bakoj bad gajing wapat jong nong panim jungi uji sukres Namar ka jome ka long ka hima ka jome ka bor ka buram junam la junam kotra Jesu Kris me ba long haki apostol jume ka jing suk ngai pi ka jing suk jungang ai pi wat pe jegi pop jungi hanre gajing ngai jong ka balang jume bad ha gajing subon jume tai haka ya gajing suk bad gajing tali ka wei kat kum kamon jong me mame ubi mat basansar junam la junam Amen. Kajing suk try kan dan barabor ringkat bad pi Rengka bat piru to ngir terwai kada kajing suk iwei ha iwei pat kajing suk bad pi Hakme kunlang bro jong blay hakme bukit no yaki pop jong kepartai suk kito kibala khot shaka jing khawai jong kunlang bro ko kan rad am shong hak man rung pop ke jing junga and raise on takatin kaman sim junga kasakya i
Sajisin gimana ya me, ini ya me, ngis ngungu ya me, ipenan burom ya me. Nama melawan rung apa kamet apa kamen sem jungi way by way apa kenut ke jungi way by way. Jisu beda, sajisin ya dia hame. Ni ID kenang mengila ban im kat kum kajung hikai kajung me ban penyang ya tak sembai jong kajung e sembai jong kajung e sembai jong kajung isnei jong kajung map jong kajung suto kajung trelang ban penyang hok ya ketin kajung me ha kajung im kajung e kerang ba kena ke sembai kin sahe samlung rengkat bangi kotorai to pa man sim jong me man sim ko man sharingi man shaingi man aingi taka jingtngan na mengilaban pan heaven san yai ne kisambai ki ba ngila yo pediang na me jisu beje nyai ti ka ing sem ka jingi ki me pa ke men ka para ke jingi yol se kidan kam be ke jing ta ke jume ki kam pla ke jume ha ke jing ke jingki Kotrai to pa mesim jong ke jing yai sha mesim jong ke jing ik mesim jong ke suto mesim ke jing yamap ha kidalut ke jing ki way by way nang pamaki kila ban yamap ban trelang ban dan ke jing ya poking ka sem ke jing Kotrai islay yaking ka sem ke jing jisu beje ha kana stabro sa jising yon rak mat jume kini ke jing kemo ki bangi la dewai mene esa kemen lang simle badai ke singka ke jing is namata ke ke sam jong kom lerina maulong baida na pren ke jing koi ke jing kia nak bancai Maryland marngar babu kiro ni ke jing koi ke jing kia kam tamba kidan na pren ke jing sumar menta otraje simi dewai ramata baro ki kena school kesamla sedraman kentai badana po college kita pun keren kita sama fair ke jengki to pa mesim jeng jeng start mesim jeng jeng isya mesim ban trehok dapat tak kamera ke jengki to try to slay baru ngap ini jeng dua jengki now benta kita kena school dia pun keren dapat ke selection test ke jengki akhirnya kisah ban sawan ko try jisugi wan raro kemajume now benta kita gibru ki papang ke pasitam badan hospital baper satu setelah kepertai kebedang don apa dengan jing sumar kebedang don ke jing kermen kotorai besna yeki tokta yeki tapan kojeki kumjuru nak banca baro kita kibru ki baladu no ke jing kermen mamlasyo ban sumar kiri tor kila sangeno ki olado jing kermen henry kotorai me bokrau me boleh badan bor to isne ke jing dua jingi Topej isnaya ki, topej ki dah kata kecing ek kecing dah kabar belai kecing dah kabar bamayan kecing ai ki kecing koi kecing kia, topen koi topen kentang ya kecing pang kecing pang kan sar, kabaki melasio ban sumar, kecing pang alsar, kabapen pang pencelot pensuai kun kecing kau try to isnaya ki, toleh kapelan benta jengki, kena memagi kini omat biang ya kecing koi kecing kia saja sih, ko jisu to isnaya ki. Ko Jisu dosimti yang ini, bangin long kita kicung me, Jisu ni don kami me, ni kuang ni terang, tang ya me hi, ha kacung em kacung ni. Tolong ini aduai. Ha kajing sebon jong me to penyeng da kajing rap baklem put jong me ya kito kiba melapan klain da kasa kermen jong me nginyo pediang ya kiso kajing suspa ha kene kajing me ya bat ha korkom im jongi da kris utrai jongi amen utrai dan ringkat bat pi to ble badan bor bron kurku pi ukpa badakon badoman sem bakoit amen kele sok kamas kalawai isngo yao blay
Jim Jurwai nomor News Spotlight. News Spotlight. Jing Shai Jonga Utraya Loganting Utrayu Langka Borjonga Yano Gengan Septi Abagi Nong Les New Gishur Ban Bam Gado Jonga Deki Boman Ki Bajen Tutkulon Nong Shun Jonga Lapadia pom ya le ya ngadonu jonga gamting Wala kitma bersya ya ngagata rungam syepti Jing syai jonga utraya longating Utray ulong kabor jonga ya no gengan syepti Aburam Hakpa Badukun Hamad Sim Bakui Bangalok Bamaningkong Jumenta Barabor Chinam Rajinam Amen Eniro Itra Yesus Kristus Sampai Badukun Sim